Hadin South Nem ke jingklano jong Sordar hima ulid Ollington Sohmad ka hima kalatung acting shipor yo uba Ollington Sohmad dia ke district council haringkat ke dorbar hima hadin ke jing bishar penia la ide ban pelong ya ke jing jit yo Sordar bapura jong ilaka dia kumta ke hima kala yo ban jit yo Sordar do uba Ollington Sohmad ha ka khatsau tere gujun arhajapsan da ka jing minjur lang da ki electors ha ka jing penya da uw lingdo ubalong u presiding officer jo ka district council dia kumta ka district council klem da penslam kala airu ya ka sanat ya uba Ollington Sohmad ha ka atpui tere Julai arhajapsan ban long kum Sordar bapura bat ban trekam hapo ka ilaka Riangsih Sordar kumta kani kalong ru kum ka jing pen banayar hakilaka Riangsih paro kaway baka executive committee Khasi Hills Autonomous District Council Shillong kalapen bana ba uba Ollington Sohmad unlong no kum Sordar uba pura ban pet ban khmi yakakam hapo ka ilaka paro kaway